Ulay pi iway pa iway kani kasingi ipriyang subhay pi siya kani ka Amen Faithful and True Channel kari tit 1 minute kani stangi kani ka retreat da kapangi duhai haksteng kupa berukun man sem bakuit amen kajing pusan hakani kasingi kadai kiriu ku ki kenkor ya kajing sya sitam pat kad Bible hakani kasingi kapangi pusan kadai na ka gospel kad ka Matius long ka basan kad shpau suk ki ba sya ban bain na ka banta ka hok na ba ka hima beneng ka long ka jongki suk ki ba sya ban bain na ka banta ka hok na ba ka hima beneng ka long ka jongki ngin pinet ya kijing duai ngin penjar-jar ya lati ko try to penlong yang a ba jamnut bat baklain bangan la ban pendep ya kijing tumu ngani ka mission ha kijing im jonga ha kijing kentu apostol lene apostolic exhortation ke bakerteng ka gaudate et exultate upo Francis ula pruidak wa man la iriukui idei emission pala saindur da ukpa ban penpau bat ban long kanuksa ha kapor bakerpang jong ka history ya ka way ka jinglong jong ka gospel lajar kata ngis ngau thu ba na ka banta bun naki kane kam syam lalong ka kam ka basuk hakapor ka jongki ke ei ka badai ya ro syapang kini ki briu kalong ba da ka jing slur ki ai ne top bat ki pendep ya commission bala ai ya ublei ha kapor jong katu ka ba ki la im kasya ya baro ki jing sitam bat ka jing jenjar hadu bakut jong commission jong ki iway na kita kibriu ilong i Mary McKillop bakuit Saint Mary McKillop kabalong kanong seng jong ki sisters of Saint Joseph of the Sacred Heart laitu ya ka kum karikuit baningkong jong ka Australia u Robert Ellsberg hakakot jong u All Saints u thok ke ei kabalong pla sa phang jong ka wadla kataru om day e ka kam le snei da ka ba kala pen pau ya ki jinget jong ka ban ya ka jing bom le subun ne jing bom patiau ba kalamat hakikti jong bun kiling do soblei bat ki bishop hakito ki por shisha ke Mary McKillop kala banlong ka riukuit nong da jong kitu baro ki balasya ha ki jing le bain barit na ki bor jong kabalang ki pa khem jing mot ki pa ngech kem pa ki le ya ka ei ha ka kerteng ka jong blei katu ka Mary ka bom sya te ha ka jing thang men sim wat ha ka jing sya le bain jong ka kalalong ka sakhi pa krau jong ka jinglong kentang jong ka bat kalong ka dau ka ba biang ba en burom ya ka ula thok kum kanong seng kalakwa ba ki sister jong ka pakin sya sensyar da ka mother general ya ka ba la shuye jet da ka ba ya tebut ba kane ka mother general kan jubabet Sharom nakabanta kano ka kam jongki jong ka seng jongki kane ka jingbu kendon ka lalong ka dau jong ka jing ya king bating hapreng ka seng runiam jong ka bat ki bishop jong ka Australia kato kane ki bishop kila tho wat Sharom ba kini ki sister kila shakta ha ka jing le palat put rene fanaticism
bat ke jing bom pendem haki bor penyaj balang dong bajong ki bishop warla kata kadu ka bor rom kala menjur ya kanong rim jongka bat kala pen kurno ya ka bor jong ki bishop halor kane ka benta watla kala sya jenjar shibune nai ki jing kenta ya ki jing le bha bat ki jing ngai jongka kam sim la ken ran din haka jing sya le bom hok ne jing sya pen mong kadai maka kebala ong ka jing sya sitom haka jing lui lui kalong kalat ban ba ya ka ding phna par ban roy haka jing kamjan sya ublei kire kuai ki ken kor ya ka jing sya sitom ki briu bat ki penlong sitili ya ki bat utrai bat ki penlong ya ka kalat yo jing suspa ka jing im jongka ka kren sai ya ka wei na ki jing suk ki ba sya ban bain na ka banta ka hok na ba ka hima beneng kalong ka jongki Matthews san tukat spau upo Francis ubatai ki jing sya le ben kim long ki jing ja jong ki por balaleit na ba mantaru ngidang mat ya ki lada day da ka jing place nam da kir kombari da ki jing kren penbut nam bat ki jing lamler kala ban sim ya ka dur jong ka jing kren ben ki ba persyang ban penhe dur ya ka jing nge jongi bat ban persyang ban penlong thamula ya ka na ka we ka jing tho jong upo Francis bekerteng Gaudium Evangelium paragraf ke pakandai pusau ka jing keli bangin puson kumno ka jing kenkor ya ka jing sitom jing jenjar ha ka jing im jongi hato ngi kenkor kumno ya ka jing sitom ya ka jing jenjar ha ka jing im jongi ni jubab hala ka jong kat kum ka jing sngau ba jing siampang ila de hakane tungi perkut da ka bangi duai ko blei ubala sya sitom ha ka ding phna penlong yang ngaru ban la ban sya ya ki jing sitom ki jing jenjar ha kerteng kupa berkun men sim bakui amen ti ngenget bakane ka ai jing mut jing puson ya phi long ba jong kane ka jing puson ke ba sipang ti ya sam le me ki weru pila ban ya sno ktid ya kane ka channel da ka phi long ki member kemut phi subscribe mut phi no senyang man ka benai matangi don san ngut ki member nge priang subhai ya ki ban salong member ru lene ba phin ai kitu ki thanks super thanks klik kitu ru ke pasrang nadu kador supporting ka seneng ti kat kum ka jing ngau la jong phi pan pen priang ya kane ka jing ai kum kini ki channel niam channel kristan ha kitu ki badon kam itu try un nyarap bat undon rengkat bat phi